Kalong gupor ka bakamen sa isinpat akari ka sngi hakabayo ban peteng biang ban wan chapi leng bagari ka program bat ban samro ika ketin ka choblei bat nakwa ban ai kublei pi iwe puiru ki basngap ika ketin ka choblei ai kublei pi hag kerteng biu Jesus Christ nika sngi ngadon ika kular nika ketin ka choblei ka bangakwa ban penken mayo pi bangidon yu blei uba ong kubni tumini puli bat nga haga gospel ka zongu Marcus kalnong ga shipho ga khot ga ar phunyu blei wong kumni Kiei kilong ki bala hau blei tau du blei banga phing shakri la hau briu ka bomla la hangi ngi sngo ku bomla shu ku bomla shu ku bom khia shu henry hau blei Kiei kilong ki bala tau du blei banga phi ngi shakri e se don apreng jong phi Pilayo ek report ling bagi doktor ki baong ba pinom kocho na de jing pang ba pi pang pilayo ye ka jing pentip ba mla shuan pun ko ye ka jing shitom ga jong phi se pila pha sumar pila di shibon ki dawai pila wad ye ka jilat jing sumar henrei phim shem la koi hadu mentaru se lawan pen phai no ye phi wat cha yeng ro namar ba layo ek report ba Pim slam shu ka jing im jong pi kata ka jing pang i kumba kadang bam dang bam ya ka met ka jong pi i kumba ka jing yap ka aba khamat jong pi henrei tip edik ubei ublei uba pi shakri uba Kiei kilong ki bala hau utau blei udon bat pi hani ko por bat pen kre ld bauli ublei uba pi shakri udon hu ka bor ka ba kraw ban le ki kamba ka jing im ka jong pi dan peding jong piru le se pila sha kren ben sha pet po nag babon ki briu ki baker sodong ye pi namar ki yo ye pi kum uta ubom ler kum uta ubom pois ha kum kata ka bomla ban le e ka ba bom ler le se ki pet ye pi lagi khamat ki ba pet down ye pi ki ba i kum ba phi pois ha henry u new play ba pi shakri ulong ubala ban le ki ki ba crown ga jing im ka jong pi wat la de ki wei ki pet ye phi de ki khamat du jingkermen henrei ublei te upet ye phi par ula ban le ki kamba ka ching im jong phi par ni ublei u bakra u bala ban le ki udon bat phi namar ba phi ngai ho namar ba phi shakri udon bat phi ulle ki kamba ese dona pedeng jong phi wat ka jing puliru phi sngo ku ba phimla shu wat ban puli Pim don bor, pim don jing start let's say pim don jing la ban Nongpoh ban sim phang ye ka jing puli ka ba phi puli fi fail ka exam ka jong pi dan upding jong pi Kiei ka ba phi persang ye to ka business ka ba phi trai to ka kam ka ba phi trai I ku ba kam sei so kam don jing yo nong ye ru em ese dan upding jong pi ka ying ka sem jong pi ka pai ka pra tang ka jing sudah ka ying ka sem jong pi sngo kumba phim lat shu na ka jing sngo kumba ka ying jong pi sngo kumba kam poi shu she sngo kumba ki khon jong pi kurem jong pi sngo kumba kim kala shu sngo kumba kita ki jing ha ka jing em jong pi jing shitom ka jing chinchar ka jing tok ka jing kardo ka ram ka ba phi mat kita ki jing shitom ka ba phi mat I kumba kam lat shu kam kot shu ka jing em jong pi tang ba tip ini ka wei ublei ubangi shakri bolong Jesus Christ bolong ublei wa crowbor uba Kiei kilong ki bala hau blei la hau briu ka bomla henry hau blei te la bai dang la hau blei la pi sngo kumba kala kot kalat henry hau blei ka dang don bai kalat badula ban le ki kamba ha ka jing im ka jong pi tungni pet kum ga nuksa naga kitab Genesis pin puli Shapang ka Sarai ka kurim ka jong Abraham hakarta ka ba kala temen henry ublei udang la ban le ki kamba ha ka ba kadang la ban yo khon wat hakarta ka ba kala temen ka bomla bat ubriu ka bomla shu bat kibriu henry bat ublei kalong ka bala ipet nuksaru kumju kumu Jesus Christ uba pen kala wanya ko ka bomla bat ubriu henry kalong ka bala bat ublei Jesus Christ ula ban penia ya ki bedeko ula ban pen pet ya ki ba matla ula ban pen khia ya ki ba pang ki ba shitom ki ba wan shu
kat ki bo Jesus Christ ukta u blind ba jong ki yo e ka jing pen khia Jesus Christ ula wat ban pen mi pat yu Lazarus u bala yapro kani ka pen pau bangi don yu Blei u ba crowbo u ba Kiei kilong ki bala hao pau new Jesus Christ ulong uju menin menta sedegi bom jukon u im menta padu im hagan jing im ka jong pi u don bat pi padu dang don menta ro ban le ki kamba na da dang ma pi pen kre yeladi ngai bat pen kre yeladi pau Blei le kamba hagan jing im jong pi na ga dawat judu jikrmen ke ego pi long pi shakri u Blei u ba la ban le ye ki hagan jing im ka jong pi ha peace ngau ko mom la shu Henry how Blei de dang la how Blei ki kilong ki bala ketu ka ching chong pi ha khamat chong pai kadi ka ching ka ba rit pala ha khamat chong Blei ha pi ka la ba kraw pal ka ching Henry ha khamat chong Blei kam long ye ka ching ha khamat chong Blei ula ban le ki kamba ha ka ching im chong pi nagaliang ka chong pi ka long pai chau ngai hau shania hau snow hau IT ka ching em ka chong pi shau bat yai ne ba do yai up kermen hau dry nang pen klan yelade ha ka Jingduwai ngai ya ki kular ka jong Blei bat nang bu bai yelade phini i ba utrai unle ki kamba ha ka ching em jong pi namar Kiei kilong ki bala how Blei ubangi shakri palong Jesus Christ u don bat pi bat u im ha pi bat u le ki kamba ki ba kraw ha ka ching em jong pi Blei gru khoi pi lang ba de ka ktien ka jo Blei bangi shakri yo Blei wa kraw ba Kiei kilong ki bala hau le ko por ngan twai na ka banta jong pi lang baro awana khamat jume ko pa lang ba Jesus Christ ban ngi ai ngu eme ko trai bangi shakri eme u Blei ba Kiei kilong ki bala ame la hau briu ka bom la shu la hangi sngo ko mangi do jingkermen ngi sngo ko mangi mla shu enre ka jingkermen ka don hame ba Kiei kilong ki bala hame ko trai Jesus Blei ko trai me la ban pin khia e ka chingpang jong ngi ko trai ha ka met ka chungi lagi doktor ki la ai ka report ka bam ko chu mat chu ne ka chingpang sngo ko ba ka jingyap kala ap sngo ba ka chingpang kan pin yap no henrai ngi shakri me u Blei ba Kiei kilong ki bala ame u bala ban pin khia ye ka chingpang ba trai da ka kerteng ke Jesus Christ ka kerteng ke jome ka kerteng ke ba im ngawan persa ya ka jingpang jingkro ka basno hagi khun ki jome ko trai ni ka por daga kertengu Jesus nga be itu ka jingpang jingkro na ka met ka jongki nga hukum ka jingpang kan mi kan kria no kumni na ka met ka jongki ko trai kitu ki bala thia hospital nga kren ni ka jingpen khia ka bada ka kerteng ka Jesus Christ kan tui ka jingpen khia kumni ka met long khia pia ne ka por de ka bor ka kerteng ka Jesus Christ de ka jingem snam u Jesus na penbana ye ka jing khia kran ka de tui no ha ka met ka phat ka jongpi trying a dwai ka jing khia ye ki para ka jongki ki hinmen ka jongki ki kmi ki pa ka jongki ki bhaying ka jongki ki khon ka jongki ki ksi ka jongki ki khlong ka jongki ka kren ni ka jing khia de ka jingem snam u Jesus kan tui ha ka met ka phat ka jongki ka try ka jingpang kan do bor kan terkhong no kan kria no daga kerteng ka Jesus Christ nga be daga jingpang jingkro ka jingmong long bala pen khia no daga jingmong kan khia ablai ka snamu Jesus kan satwat iki knyang jingpang boro kan satwat itu ka jingmong boro naga met ka jungki ko troanga kreni ka jingkhia ka snam ka jingkhia kan wan ki thet ki jaw ka jungki ka jingkhia kan wan hau sengkai ki jat ka jungki ka jingkhia kan wan ka shadem haga kpo haga rendang ka jingkhia kran kan wan hau butlomu jungki hau ka khli ka jungki ka tu ka jing kha ka tu ka jing king bayong kan long ko weng no kan long be twai ka tu ka jing sukriat ka tu ka jing bayong khli ka tu ka jing jerho ka jing terha ka jing bet ka tu ka jing shipmet ka tu ka jing kiu juga BP ka jing kiu ka sini ka tu ka jing su jindong ka tu ka jing try jing dunas nam long bla penkhia no da ka bor ka kerteng ju Jesus Christ ki mau ki badan hau sang ha ka met ka jongki long bla weng no long bla pen no shisdan ki mau ablai try Jesus tu ses long bla weng no da ka kerteng ju Jesus Christ timor long bla weng no da ka kerteng ju Jesus Christ ablai try ablai ka tu ka jing pang
gastric long bla weng no na ga met ka jing nga kren ni ka jing khia ka to ka jing ablay ka try ka to ka jing so ablay ka bren ha ka met ka chonki ka try long bla pen khia shi sundan bla weng shi sundan bai try na ka met ka chonki ka try ka to ka jing dap shadem long bla pen khia da ka bor ka kerteng ka ju Jesus Christ long bla pen khia de ka pang cancer da ka kerteng ka ju Jesus Christ long bla pen khia de pang TB long bla pen khia ki bedon ki jingpang ki haru kom ka met ka jongki don ki bedon ka jing shitom ki bom don dawai banti pen ban da ka jing ngem snam u Jesus Christ ka kren ni ka jing khia kan wan ha ka met jongki ki ba shitom go trai la kim don dawai pen ban ka jing pen khia ka jume ka snam u Jesus kan cyclone ki jingpang jing crown ka met ka jongki baro oblai don ki bom la ya chu oblai nga kren bi ki jat ka jongki kin sedang ban im ban trai kam kin la ban ya ban yeng ki ki jongki ki ba pang da terpang ke jongki ke pang ke shitom ablay long bala pen khia no ablay shis don ko tran Jesus ablay ka kti ka sedang ban khia kran ko tran Jesus ablay kin la ban ra ban pen khi ban trai kam biang ki chat kin la ban ya ban yeng biang kran ka jing khia ne ki pang mat ro kum chu ablay kin yo ka jing pen khia ka ban janai ko tran Jesus ablay trying a kran ka jing khia ki ba tran Jesus ablay ki ba shitom ki shing go tran Jesus ablay ko pang kren ki jing pen khia ka jume kan wan go tran Jesus ablay ko pang don go tran ki ba tha bai ka jika khli ka jongki ka kren ki jing khia kan wan hagar ko khli ka jongki go tran Jesus ablay kren ki jing khia ki khmat ablay ki ba jumi umat barabor ablay tran Jesus ablay ki ba mi ki khmat kren ki jing khia go tran Jesus ablay ki ba shitom ka skor nga kren ki jing khia ki ba shitom uthli urndang go tran ba kim la ban mut jigbam nga kren ki jing pen khia kan wan ro hage ba kum kita ko tran Jesus ki ba pang ki brian kren ki jing pen khia kan wan ko tran Jesus ablay ki ban sinus nga kren ki jing khia au sinus u jong ki ko tran Jesus ablay trying a drawing ki badon ki glance ablay trying a kren ki jing khia ablay ko tran Jesus ablay hage badon ki ba try pang ha ki glance ki jong ki ko tran Jesus ablay ko try kan no ko jing shitom ka met kan no kan yak tron no ka kanyang jingpang kan du kan dam no ka bor jingpang de ka met ka jongki na pen bena to pin long bala pen khia no nadu de ka sngi de ka krteng u jiso baki aka kilong bala how blay wangi shakri dry melong me u nong pen khia nga pen bena bo Jesus Christ ulong unong pen khia yaki wei pui hagne ka sngi ko tran Jesus lay Prime Teiru ika ying ka jongki ka ba fight ka ba pra sai sin pan wan ra ika jinglong ka wei ka jing smotho jingmat chiying shi sem shi para shi henmen para go try ki khon be ki mi pa ki prasad krem ki kiaw ki thao go try ji sob lai kren ka jing khia shi krem rukum jo kan wan biang ka jing ye pendap jing ye biang hapding jing de shi krem kan don ka jing ye kan ka jinglong ka wei kan don ka jing burom i wei kan ka jing nyo kor i wei ka jing smotho jingmat biang kan wan go try pen bai ki khon ki kti ka jongki go try ki ba riang ke basya te ka kiat ki drugs ka jing auria ka jing to jing them ka jing long ka basnew ka jing jai to ka jing sang makia blemen wenglut de ka jing long ka basnew na ki nga be de ka ban sim shukor borok ka ria ka addiction long bla sat no de ka snam Jesus Christ long bla pen khut no de ka snam Jesus Christ ye ka jing long basnew ka jong ki ka try pen roy jing hai way pe way ka try Jesus like te ka ying ka jong ki pen im mi ka khot ka ying thau thu mai lut ye ka jing long jong ki ka jing im jong ki ka try way pe way ka khot ka ying ka sem ka jong ki ka try kar khu ye ka kamai ka ji don ki ba fail ha ka exam and I jing ai ki bakin pas bah ka ka snem ko try ai ka jing format ka ba klan ai ka jing smooth nut ban puli ai ka jing shampang ka jing start ka jome ba ki puli ka nugo jing puli ki da roy ka jing start ka de ka snem nga kren ka dwai ye ki khna school ba ka don ka jing pas bah ka jing puli ka jong ki ka snem ka don ka jing smart ka jing sting ban puli kot ka de ka ba jai tu ban puli kot ro kin smart abai try men pin ki ye ki bakin smart kin ye ka jing puli ka de ka pep school kin wa biang ban late school ko try ki de ka bom yo lat ban puli ki yo lat biang de ka bor ka jome ko try a blay baro ki ba pen create exam men kar khu ki ai ka jing ko jing ki aka men ai ki ka bor shampang ka bor small tho but try men ra ye ka jing puli ki jong ki ka snem ko try ji sob lay ko pa kar khu ki ba try ki ba don ki business
business ki ba phero pher ka try ki kam ki ba phero pher na penbena kan don ka jing yo nong kan don ka jing sei so kan wan nang ne shakmat ra ye ka kamai ka jong ki ra ye ka jing yo jong ki ka try ra ablay ki ka try ai ki ka lat ablay bakin yo e ka promotion ka try Jesus ablay kan don ka try kan don ka jing kentiu kerdan ka jome ki try haga yi kamai ka ji haga jing try jing ta ka jong ki ka jing roi ka jing man ba ka try na dwai ru kum jo ki ba thung jing thung ki ba rap ki ba riang ker khu me ka try ke e ka ba ki thung ki rap kan sei so da ka kerpeng u Jesus kan sei so kan man ba ka jing thung jing tep jong ki don ki ba ri jing ri ablay nga kren ka jing ki akran ne ka jing ri ka jong ki ka try ka klam kan long bla weng no ablay pelat ye ki ka klam na ka jing sneu ka try don ki ba don hapring ablay ki business ka jong ki kanu ka dukan ka ba ki di ka jing tray ka jong ki kan ka jing yo nong ka jing penman ba ablay ka business ka bala du bor ka bala tulot ka bala jan ka lon ka try kan yeng biang de ka bor ka kerteng ka Jesus Christ ai shibon ka jing start ka jing ai ya lama me le kamba haka ka kam ka ba ki tray ka try Jesus ablay don ki bala du no ikit nong tray ki bala petlot ki breu na ki penwan biang sa sen pat ka try Jesus ablay try men pen bai ka jing tray jing ta kamai ka ji ka jong ki ka try ablay men ya dan ka nugo basniu haga kam ka jong ki ka try Jesus ablay ko pa tay me ko try ka jing jing wei poi men pen sle ki men pen ko bor ki men pen roi jing men pen klan men sim don ki ba snow si ki ba pai donut ki ba do jing kremen ro ablay nga dwai ka jing pen tingen ka jume ka jing pen ko bor ka jing thau thmai ka jume ka jing penieng pat ka jume ka jing jong ki ko try penieng pat ka jing jing wei poi pen klan biang ki pen roi pen man bahaya ki try ra dia ka jing ki pen sle biang ki ko try penon kam biang ki na kam ta ka buram go jume ko try Jesus ablay ko pa try sumaria i wei poi ni ka sngi legi kamba ablay nga penbena to ka jingker khu ko jong Jesus Christ kan to ka jim choki to ka jing pendap ko jong Jesus Christ ka jing don kam choki ni ka si kan wan to ka jing pen khia ka jong Jesus Christ kan wan to ka jing thau thmai ka jong Jesus Christ kan wan to ka jing pen phai no jong Jesus Christ ka donut jong ki show Jesus Christ hi try Jesus ablay pendap ige do mun sim ko ka jing stand ka jome ko try ta lut ige de khot ka yeng bakin wan ka jing ka lawman try men ker khui wei poi wei men le ki kamba men thau thmai ka ying ka sem thau thmai ka jing thau thmai kurim thau thmai ki khon thau thmai ki prasa kurim thau thmai ki kimi pa thau thmai lut ige men ki para ka jong ki baro thau thmai ka kam thau thmai ko try ya ke ege ba ki le ko try to ka ti ka jome ka long bat ki to ka jing shem sngo ba ka jome ka long but wei poi he ka sngi ko try Jesus ablay trying a blessing a ker khui ki to ka jing ker khu ka jome kan wan haga jing jong ki ko try Jesus ablay try men le ki kamba men pen pau ya ka bor ga jome ba ki ei kilong ki bala ame pen pau ya ka bor ga jome go try ka jing jong wei poi ba ki ei kilong ki bala ame ba kita ki ba pet so dong ki kinyo i ba pleng u blei u la le kamba ka jing jong ki kita ki ba pet ki ko try kinyo i ba mela le ki kamba ka jing jong ki ko try Jesus ablay penlengo kita ki ba pet kai ki ki kamba ke jome ba mele kamba haga jing jong wei ko try penan buram sa isen ni ka jing jong ki ko try ra ka jing jong wei ka ni ka sngi ko try Jesus ablay pelat ki ka basnew pelat no ki ka jing pang pelat no ki ka dok ka jing kerdo pelat no ki ka jing ka ba ki mat ko try to ka buram to ka jing kerku to ka jing pendap to ka jing pensiso ka jome to ka jing pen man ba ka jome kan wan haga jing jong wei poi haga ni ka sngi ko try but ni shakmat ablay try rap i wei poi bakin sno ame kin ngai ame kin shanya ame haga bakum ka por pendap iki ka jing sok ka jing kemen haga don ka jong ki pendap jing sok jing kemen ka yeng ka sem ka jong ki ka try ngai tino i wei poi ki blei ka jome ni ka sngi haga kerteng Jesus Christ uban Nazareth atwai amen amen tip ini gawai bau try Jesus Christ udon bat phi ni ka sngi udon ka liang ka jong phi pen kre ira de bau new blei bangi sekri ulong blei bukra wa ki ei kilong ki bala hao la hangi ngi sngo kum bala kutlat sngo kum bangim don bor su sngo kum bangim la su sngo kum bangim poi su ai henrai u blei u la ban de ki kamba abi ki ei kilong ki bala hao sungai ho try sno ho it ho bod yo unang pedan buram pi par un pen kran pi met men sem jing bat prakat ka ying ka jong piro utrai u la ban tei pat se sen namar kilong ki bala hau blai ban pen im ban pen thmai ki de khot ka ying ka sem ka jong pi yangin shan ya utrai yangin ai lot ka jing im jungi
show Jesus Christ met Batman sim ublin kul khui phi na me ka tin ka chu nagam ta ka buram ka chu ublai amen amen